Tikat no kadap daga jing so komen bangayo agani ga benta bangyo abania share man ai lang shapi agani ga ktien ka jongblay hagani ga janmet ka menta nganget mapiwan ni ga jaka piap kemilti banyo mat ga jingger ku na utrai. Amen. Ila i pastor yang ro ngadan hangni baniyang man ai ga ktien jongblay. Hallelujah. Ka ktien jongblay kalong ka badon bor. Baro ka ktien jongblay kalong ka badon bor. Kalong ro ka ba im. Haba kangikran ya kaktian ka jong blay ka im bali ngi ong ka im nama ka kta ka dong ngi GMG ka pan kelaro ya ka jilong GMG ta ka daw kaktian jong blay ka long ka badon bar. Hallelujah. Tika topik ka bang yu aban ai ka kubor ka bang yu aban ai shapi ni ka por ka bamenta kalong kilong ying Kristan ki bajab kani gade ka kubor ka bang yo jikai na i pastor tinga ko aban ai pad hapi ni ka por gamta tinga pediang subhas isian igiban sapet ya gani ka video rum jo hadir mi yo aban upload ya ka tika topik ka bang yo aban ai ni ka por kalong kilong ying Kristan ki bajab nila aban kilihang ni kumkino kita kilong ying Kristan ki bajab shaming yo aban ya chakmat ikini ki kipan ki bang labo hang ni ngaku aban pensai kindiat Kristan hang ni kamot ba ki nong bot jong Kris. Hallelujah. Haba ong Kristan kamot ki nong bot ya ujisu. Nong bot ya ujisu Kris. Ti haba long ki nong bot ya ujisu Kris. Dei tang bas nguhun tang bangi ong mangide Kristan dangi dei ban le ro. Amen. Kat kum kaktien ka jong blay ka ba ublay uladap kran hangi kani ka Bible baro ka wema ka bangi dan hang ni ndriu pendriu tliki kitab ka bangi dan ngi dei ban le ya ka om dei bangin jet tanga kano ka badai tanga kano ka bamdai rai kum ki Kristan ki ba shisha badai ngi dei ban ko ngolot ya kani ka ktien ka jong blay ka ba ngi ya pule baro. Amen. Amen. Ki Kristan ki ba shisha ki dei ban long om dei tang kinong bot henrei pade ki dei ban long ro kita kinong le ya ka jing shisha kat kum ka ktien ka jong blay. Tik ai ka bang ko aban ong ni ka long ba to ngin long kita ki Kristan ki ba shisha ki Kristan ki ba job. Hallelujah. Ni dei ban pulei ka ktien ka jong blay. Man kasngi. Habang ilong Kristan kan mau haba ki wei ki Muslim ki Hindu ki ya pulei ka kot niam jong ki ka bom ai jing im ka bom ai jing kia. Rengi don ngene ka ktien ka jong blay ngila yo ro ngila syamru ya ublay uba im Jehovah. Tengin dan ka jinsiam juga jing sngongo bangen it ban pulei ka ktien jong blay na marka ne ka ktien jong blay kalong ka dawai. Amen. Kalong ka dawai nam ta jingi habangi ba mi ka ktien ka jong blay ka pen kia ya kam sim jingi la da don cingku slide ro ngi pulei ka ktien ka jong blay ong wat ku slide. Lading ku slide pang ka bam ka dir ong wat ku slide hato ublay ulari sumar ki siming ro kat notam ye pi. Kalau don ha Bible. Amen. Ladang is ngau kerdo ro ktien ka jong blay ladap kran shine ki Filipi mal nong ka basau dekat ba ublay yun pandap e gijinon kam jing pi baro tika engin ku slide dai. Tika kabang don kami kabangin le kalong bangin ba mi ka nika dawai ka ai kabangi syam ngi kendo ka jim jing tungin ba mi nika dawai ka balong ka tien ka jong blay kalong jingger ku kalong jingkhia e ka jim jing lang we pe baro. Amen. Kumno kum ki Kristan ki basisha ki Kristan ki bajob ki dei ban im ngaku aban bu ha kani ka por kani ka jingkli kumno ki longing Kristan ki bajob ki dei ban im ban light na ke jing jot ban light na ke jing pat ke jing pra ki long ying long sem ngi dei ban le kum no ye pe ka ngim dei ban klet ye kini ki kendon ki ba ngan yo ban ai heb deng jp ban ngin bakaying ki jongi kan long sisa kata kaying Kristan ka ba job ngim dei ban klet kini ki kendon ke ba ngin yo ban ai heb deng jp ki don santli ka ban kong ngim dei ban klet ban ya dwai lang man kamit. Amen. Ngim dei ban klet ban ya dwai lang man kamit. Habangim klet ban ya dwai man kamit i mo ka kembang layo jing ka ni pastor ka jing dwai ka long kum ubut lom ya banget ya ki Kristan ki breu ka ni ka long yeng lani ki long yeng ki bom ju dwai ki long kum we uba supar tang madan yo i tang kat tuhi na lor ka taro da shit kan angkas ngi uyap terkong no ang tu klem dan but lom u klem yo i hajrang tang kat tuhi ka level jong u tiki ying Kristan lani ubreu lani ka breu bala ong yela de bade Kristan henrei ki bom ju dwai ki long thikum tu ki we ki bom dan but lum
Tinggal kuat badong hang ni ba, ladangi kuat bangin long syak, kum kita ki long ying long sem Kristan ki bajob, ngidei bandon ya kani ngidei ban le ya kani haying asem. Dei bandon ka jinga duai lang man kamit. Ngas ngongo ya ublay ba amdei bangi tu sarong dengan syia tu ban pen seluar epi ki bangit jungi mahang ti ha riang do nang tasani ro kumjo amdei tang menmet baya duai lang get together ma baya duai lang ya kenya ka to ka jinga duai personal la ka jong ka turo hendai pedi ka jinga duai lang menmet man ka met ya duai bet dala dap haki kendai presiden kendai baji mot la spang la sngo jing ruai nak taying sa spang la sngo jing ruai nak taying baro ki ya duai lang bet man ka met men step ro hala ki por ki don ki bala ki no sausteng kila ya ki ya kirsiu no baro ki ya shong ya duai lang kidan bere ki yeng ki ba ndaya bekam ki no nriu baji ki ya duai lang sya baro ndala adep ya duai lang tu siteng kendala ne sikenta ladep nang tu sa la ka jong personal no ka jing ya duai ka jing ya kran bad ublay kumta ki bange jing baro ki ba donang ti ya le bad ngi shanero ngi ya practice kumta amen tiga kuat bangiro ki badan hakane ka jaka tungin le kane knang ba ki breu ki nyo i yangi bangi desya kita ki kristan ki bajob haleluya ki bomdan jingrem amen lada ki wei ki jat breu kin kili ngiro ngi long scam bania tu bania share bania slok lang ki namar balai ya ladiro ngi le ane shubo lada ngi ngim le kadai hok ban simpas ban banda ki wei ki jat breu ki badang kalaba mot shen ngakwa banong ipi ba banlong kita ki long ying long sem kristan ki ba job ngin le no ya kane ba duai man kamit bat men step ro ngin ya duai lang na lor ka jinga duai lang bat ka jing duai marwai ro ban ya tu ka personal problem jong pi sha ublay kanong rem ga babu da ka tien jong blay ka long ka city ban kong timothy ka long ka basan ka dikhat ka basau haduk basan ngakwa pinwan puli haying ya kanika nong rem ne ka klien ka jong blay ngania chakapon ka baar ne ka por kum no ban le kum kita ki long ying kristan ki ba job kum ne dei ban iem ban ya tei lang iwei da ka jing it om dei ban ya pen rem ban ya bisar no ka jing klot nre ya tei lang ngaku aba pin le e kani haying asem jong pi knang ba pin ka ying ka sem jong pi ka long ka ying ka ba don buram ba ki breu kinu iep ba ka don ka jing shayu kris le kum ne ba dei bandan ka jing ya tei iwei dei bandan ka jing ya tei iwei habayo i ka jing tlat jing na shumo kmi pa ber ki kon ya don la ka ju ka ying om nei ban shu birthen ban dom ya ka jing tlat jang ki la ne ka jing bakla chu ki han dei ban ya pen i da ka jing it amen pen i da ka jing it komot ha jaka bakin kim skotu mai kata ke jing bakla da ka baya pen ilang iwei kemat kia skotu no kelano hendai sumudur lada su bertien su dambai da ke kata ke jing bakla ha jaka bun kela subu mo ki kimi kepala da su bertien no su dam na ki kun ke jing bakla ha jaka bakin kelaro kin pai pen kin nangjot pen ban amar balai sngudam kimyo ajing it takadau ngakwa ki kimi ki paro badan hang ni ma naman ta ki khon chong pila da dan no jing lat jing na haba pi dan ni ne jing ya doi met man ka par ka de kalat ka bakrau banyo banyate kemudian ong ya share ya penbet lang iwe kan ya bahalang baro amen hakaba ngakwa bani tu ipiro hakaying jongaro mensha ka por bangim pat ya kelaba mut ngim judan gini gajinya dua lang ro ngim judan gajinya pen baja ya pen iwe ro kam judan hendai hadin pada bangi la syam yo try ngile sekri lang yo try baro ngi judan baik kan gajinya kenduk lang mentaru namar kila don melak pulih la kajong dala once nong kemut ngi pen baik ka we ka kenta bangin yo ka bani tei lang kemudian ya ong lang iwe hadin melai ong tu made saya duai dala duai pade la peteng no da katukal jing it but la chen no amen ngaku aba piro pinyo ban practice ya kene knang manilong kaying kasamnu jongpi kan long ka basuk ka bakmen ka badon ukris amen tingin ya pet na kapon ka balai ni kapor ka long ban ya long para lok sikun sikmi sikpa kani ngaku aban kran na kabenta amdi tangi ki kimi pan re ki yeki khunro ki badan hakani kapor ka pementa ban long ka longing long sem kristan ka ba job de ban long yap de ban dan ka chia long parlok sikmi sikpa sikun
Amen. Shubu lada pimnan gajing ya parlok shbunte ki samlama ki bawan phone sengi phone sei pasa bayatu. But ki dondu ki bawan share sangama ki ong ba kwa ban share pi ong abale ma ai mai pa pimji share ne ong ba em damut ban share ki ong sai ka kena ro ki ong kum ta na ki pa dan por ban ekran bat kena takadaw shuset shukun ba ong ba ngala shu kun ba yamin sim la slam ha takadaw ngala up ye pi ba pinwan bangan yo ban share ti hadin pada ila share kata ikata ka problem ci hadin pada dala share ka problems ka daw ka long ba ki klam yo bania parlok bat ki kmik pa takadaw ki jangai nang jaya ka pertei hachaka ba kin yo share ka cingklot ki kim yo bania share bat kimik pa kinang jangai no bat ka pertei te kat ban yo bania share bat ngi pada bat ki briu jong blai pada kala slam kila hap no jinglong men siam takadaw ngakwa bat ong pi ba kan mau ya kene ban yo ka yeng ka sem ka basuk ka bakman de bandan ka jing share lang kimik pa bat ki kun nga baro bor ngakwa bani tu yele de ka jing jonga mama baro sikata hadu bangan yo ban ya to bari pastor ma parlok best friend jonga ngade ide ime jonga ngam ki parlok alit school ngadon ki parlok balik kelas ngadon rai ngam shim ki ba ki long best friend ngam ya tu ki secret ki ba ya ki balong bamlong mani tu enuti ngam ya tu ki parlok wat ladang ya yat man ka sngiro ngam ju ya tu rai best friend jonga ngad kadai ime ngaya tu ba ya ime na do men shwaru hagal jinglong samlaru akabang ayat parlok ru ngia share lang bet bat ime ngakli jingmut bet na ime takadaw ngapoi sya ka jingjak amen. Amen. Berhadu mentaru kumni kemai long ro ngaji share bet. Mari pastor mentaba pastor moi de kurum jonga banang tabat email ngaji share betang balong best friend na pastor bat email ya tu bet iki problems. Kemudian ngam sngo ladang ya tu aki namar ngasanya manga it. Amen. Bat kabharo kaba ngakrane bom deiru kipen bet kipen ba. Titakadaw ngaim kumni kemang long ro de na katakadaw bang mai long parlok bet bat email. Ipa tingim dan syu na dudang riat dan email ngaji long parlok bat email tinga ko ban ong piro baro ki para jonga badan hang ni mo long parlok bat email jong pi dang ma pin light na ke jing pin shoy light na ke nu ke jing snail long parlok bat email jong pi shubo pi la shai dal ade ka por jong pi ke jing long samla jong pi mo la ade ka por ban ya samla ro dei ban ya la ka ya klem na kan jo email ngamen shwa dan ba pak kligum tu dan ma ICT tu pada bayayat bet pastor ma dan ma ICT tu ngalit ngawan ai email pak puli email daong email biang ti biang daong email biang tim biang daripada ngai ngo email pada email jusa ngapa puli ba email nang tak pak batai email ro kumno ban tho ban reply ti email ia bat pen batai bet ba i ong bet biang apa dei ban pen mong yu tu ubreu namar ka jinglong ju senrang di haban kelibet dei haban jubab ak ta kom da ka jingit da ka jikimen mom dei ban pen mong tinga ko ngo intai email ma but email ju duai barobor yang apa ngan yo breu ba sekrio blay ngaro ngayo ay katangi ya duai lang bet but email men saya snok ti lang bet ti ai ngoy blay ba blay ai pastor hallelujah tinga ko aban ong e piro na shine dal ade ka por jang pi aga jing yayat samla de ban da kenjo de ban yayat tu nada pim kenjo email pim ya long parlok bat email pa pi klame kenjo la shai shubu mo email ya kendo e pi surok ba pi ayat bat usenrang la ni bat kan senrang ken shudam e pi sha tharai snew dai bat senrang la de ka kan thei samla jeng pi ken lada pi klam kenjo lupa klam ya tu lupa ya long parlok ba kimik pa lada kimik pa ki sham e kendo e pi ayo hal ti singken kin tharai snew na lor ba tharai snew wan sa ke ya dom ya kan adayeng bam peni yo jing shania shu amen. Takadaw ban lat na kino ki jing sneo ni no ke jing bon ini ya nia hayeng sem ki samlaro de ban lek kum tala shain dal ade ko pot long parlok bar image pi de ban ya tu bar ipa jong pi kenang ba da pi ya rekat de jing ya tip ti ba ya tip mut ya let jawan de ba ya kendo shano ma handra ya wan rung hayeng asem amen amen aku awa pin lek kum ta kenang ban lat na ke jing pen shoy tinga ku aro ba ki kimi ki paro ki de bandan ni kanika kanika jingmut bandai ban ai kapor jong pi seki kun ai lat dei barong ka kena
Amdei ban ong tangai kena ni tu kena mapi tat. Amdei ban ong kumta ban yo jing it kena makin yo jing it yo ka jinglong parlok haban ai ka por jong pi ban ya keren man ya tu kena. Ban ya kemen lang bat ki kun. Amen. Shibun deh kini kisi ba mentamo ki ba fun ki kimi ki paro ki fun ki yam namar balai ying ru la ying he kamera la dan laga jong kamera amji ya kendo kun je kendo kimi shu hana. Ki kun laga jong ka mobile kimi laga jong ban yo ai kendo ra kimi yo ai kendo shu bam ru la bam laga jong ti ngim kwa ba ki longing Kristan kin long kumta. Amen. Ki longing Kristan ki ban don me ke jinga tei we ki ban don me ke jinga duai lang ha ying asem mat ki ban don me ke jinga share lang iwe long parlok si kimi si kun. Knang ba ngin long kanuk sa ka ba bahasa ki we. Amen. But hagi ni ka porta ka ba khaddo ka ni ka benta ka bang yo ban ai deng jo pi ka long ba kumno ka ta ga jingem chu ki kita ki Kristan ki ba job ki di ban long ka long ba karukom jingi kan ya day bat ka gospel jong utrai. Amen. Karukom jingi kan ya day bat ka ne ka gospel ka ktien ka jong blay. Habang ilaong ki Kristan ki nongbot jong utrai ide ban ya day bat ka ne ka ktien ka jong blay. Ka siti upol ngini ban ya pe ni ka porma kana banlong kita ki Kristan ki ba job ka long bang ide banlong ka rukom ka babaha ka nuksa ka babaha sa kiway. Upal ang ba ay ba ka rukom im jong pi kan ya day bat ka gospel jong ukris. Hallelujah. Ka jingyalap ka ba kraw tam ang urik wadan ma. Urik wadan uang ba ka jingyalap ka ba kraw ha kini ha ka jingem jong iway pi baro kam day bang iyang hang ni. Hande ka jingyalap ka ba kraw ba ka long ba ka rukom im jing ka ba man la ka sngi. Kamtam ngaji slok ngaji ai men sim barobar ki para banget mo ki badang sedang man syakri kwa ban em ka ying ka sem ka jinglong jong ki pade kamya de kumnu an pen em ka ying ta ka daw ka jinglap ka ba kraw ka ba penjab men sim ka de ka rukom em lada ka rukom em ji ka de badu kres ngi ju duai barobar ngi ju play bible barobar om de bang chu play bible sa om de bang chu duai sa ro henrei rangkat ka trei kam trei jam long smart long sting om dan jing wet jing wa dem penyo daw ya kiway. Amen. Habang em kata ka jinglong ka jing em ka babaha haying asem da ka jinglong jing em jing pen kelaba mut ya kiway. Amen. Amen. Kamut kibreu kitip ingi itai ide bal aklaba mut pe ka jinglong tip sngi nang ta iju duai nang ta iju pulai bible nang taro ilong iba bah je syam ka jing snew hai kamut ki kelaba mut kidan di parlok jingi ma bawan sa ini ka Bible study. Bawan sa ini ka Bible study te ki ong ki kili kumno pi mensyapi syukar katu. Mensyapi em syukar katu kumno pi kela menta. Henry pada kita ki para jingi bawan Bible study ki ong dei kano dei bangi la syami utrai dei bangi wan ki Bible study bangi aji kai ne kaktian joblei ka pen kelai ngi bat kumtangi im bhano ngi yat no kat kumaktin joblei tidak kata ka jing ai jubab jeki ka pen kelaro ya utu parlok tiki kring pen mani utu parlok mani wan lang ki yo jing im lang. Amen. Kata ka long ka ba kraw ka jing lap ka ba kraw ka long ka rukom im jongi ha ka jing im ngi haga jingem ngilong rukom haga jingem kumno ngilong rukom ngiyo bat ngitip ro nagaktian ko jonglay mo syapang u Cornelius ngiapay nagaktian jonglay nagakikam ki apostol kalnong ka baspaw kadkat ka bankong aduk ka basaw kumno ka jingem jong ni Cornelius bat kaying jong u kilong nganday puli ni kapol ka mamenta tila don hakai seria way u brew ubakerteng u Cornelius urang ba sispa nakakenuan sipai balokot ka Italia ubreu bariu blay bat uba shepting ya ublay lembat ka ying jong u baro uba ai shibon ka jing aisen ya kibreu bat uba duai dia ha ublay klem da put. Amen. Ngio ka jing em jong ni Cornelius ulang ka rukom da ka ba ulek kumno uju ai ka jing aisen shikiway nang ta udeiru ubreu uba duai klem da put. Haji sya uni Cornelius umpadai ujiu. Udang dai gentil. Gentil kamut kraman sengutu ma. Umpadai Kristan te udang dai kum laban niam niam kasih lani Hindu Muslim bombat syakri uni ublay ba em Kristan. Henry padai ka jinglong ka ju padai uni Cornelius padai unget yo ublay ba em
ubaki Kristan ki Yamani. Amen. Udwai klam dapot ha ublay ba em. But juklat ban ai jing sneru shakiway. Kajing em jong u kalong kanuksa shakiway. But tang kata ha ka ba u em yala de kumta. Iba kaktian ka jong blay mala dengi puli ter na do ka dukat ban kong ter ngi yo iba tang ma u ba yo em hadin ba ula yo ka ting to pau ba ula khat yo Petrus ula wan ha ka ying jong u uni u Cornelius ula khat lang ki kur ki ja jong u ro ban wan lang ha ka ta ying ban la ong ba habdin balaya lap u Petrus si kaktian ka jong blay kitu ki gentil baro ki bahaying asam jong u ni Cornelius rengkat Cornelius kila pediang yo men siam khot. Amen. Kila pediang yo ben simakoi bat kila yo imlang. Amen. Karukom im jong uni Cornelius kala pen imlang iki bahayeng asem jong u baro kila yo pediang yo ben simakoi jong blay. Amen. Mat ka baara gani kapor karukom ka jingi ka ne dei ka gospel ka jong Chris haleng ba ki ktien ki thilet ro. Ktien ka thilet kalong ka badon kam ki breu teng teng mahakini ki sngi ki bishar ba ya ka bapau. Ki bishar be ya ka bapau te kim tip la pila klaba mun ne pimbat klan re ki bishar ya ka baki yo sngo ya ka baki yo I takadau bangi dei ban long garu kom hakaktien ka thle ro kaktien thle chi kam dei ban mi kanu no kaktien si tin sang tim tela nang taro kam dei ban mi ki ktien ki ba janhat ki ba subitar kongkong kumno ki brokin yo I yangi bangi dei ki Kristan kumno ki brokin tip yangi bangi dei kita ki Kristan ba shala dangi don nadangi kran ni kiktien si tin sang ngitim ngitla haying asem aku aban ongai kan ni mo baro piki bayo snow hakan ni kapor ka bamenta kan mau ban sumar ya utlit kan mau ban sumar utlit baka rukam em jingilang baki kiktien tlit kan ya dei bat ka gospel Chris ngim dei ban ong tang da kiktien mangila kala henrei ki bru kidang lap kidang syam bade ba tim miki kun kran kiktien ki bam snow day kat kum ki ka jinglong ji em man breu ka jinglong baharo teng mo ki don ti ki Kristan ki ong malak klaba mut henry ki kun dal adam ki tim ksau ki tim snyang da duna malu malak rekor ong ka bit kum snyang lane ka kle hajing syaka bible la maham dei ban ong raka uno breu ba ong raka and I bi syariah and sabi syariah taka daw raka kamut babit bakle kum kibre ki bala klaba mut ki bala phai utrai ki bala tip yo blay ba em dei ban mi ka tim si tim tala ya la ki jong ki kun dei ban ong kso dei ban ong kso dei ban ong snyang mai la ki jong ki kun ba ublay ka jing ai ublay te ki kun ki de ki jing ai ki ba baha ki ba wan na ublay. Amen. Takadaw pidi masngongo ya ublay dei ban it ya la ki jing kun hak bakran dei ban tim da kasi da kasang la da ki breu ki bompat klaba mut ki badi kiat ong no ma ki bompat phai sa utrai ki bompat priang utrai ki ni asngoi kita ktien kum no kin nget la da pin ong klaba mut ro dan manget namar ki bisyara ka ba ki yo sngo amen ktien ka jong blay ngi puli na ka city upol ki Ephesus kal nong ka basau ka dukat ka ba ar pu kendai wat ai ba kanu ka ktien si kan mi na ka shintur jong pi Henry tangkata ka babit ya ka bantay ya ka badon kam bakan ai ka jinga ya kita ki ba yo sngaw ngap kaktien job leg la dap hikai shai bakum ki Kristan ngi deban karukom imji ka deban ya deban ka gospel kaktien job leg ni ka gospel la dap kran shai ba wat ai ba kaktien si tin sangkan mi na ka shintur jingi henry tang ya ka ka babit ya ka bantay ki kmikik pa badan hang niro deban kran na ka tim si tim sang ki kun kran ya kebatay lada piu ke jing bakla jing ki konro sneng da kata karukom da jing it da jikman kenamba kin pai kin kela nama da pikran da kasi da kasanga cakap bikin kela bamudro ki kela ya lek persyapan ban manang taruh ha cakap begitu ki para marjan ki bomba priang utrai kin nget kin pai no kin kela bamudro kin nem nget syu kin nang jingai pan shepting pan ban amen. But gumjo kaktien chong blay mo ngiyapit naga kolosai ro kal nong ka ba saw ka dukat bandre ro kakran ni ga jo sapang kaktien tlit hi ai ba ki jingkran chong pi hala ka si kan long da ka ba jali jo bala penthiang da kamlo ba pin yo atep kum no pi de ban ya pen pai ktien ha way ba ro amen
Aktian jomle la dap hikai shai ngi ba kiktian tlia chi kim dei ban mi ki ba ki bom long ki bom tei henrei pade ki dei kiktian ki ba jali jo ki ba thiang kum ki ba la kelaba mut amen ki ba thiang ki ba la pen thiang da kam lu bangin tip kum no ban pen pai ktian uwe la dangi la syam utrai la dangi ong mangi la pai utrai la kelaba mut ngi la long kristan ken mau barobar ni kiktian jomble kenang ba ki breu ki ba paramarjan kin tip kin itu ingi bangi la kelaba mut amen. Bat kabakado agani kapor kamanta kalong karukom jung kajing mg kanedei ber ka gospel jong Chris hakabam kadi ngini apet na ka city upol si Galatia kalong kaba ar ka dekat ka banikong hadu kaba ka city upol si Galatia kalong kaba ar dekat kaba katway hadu kaba kat saw kay kabangi yo i hang ni hakabam kadi kan mau bangi long kan nuksa ka bahasa kiway ngiyo i kan ka jingjia hang ni ka long ba upetras ubade unong ilap henrei pade uya compromise lang bat ki gentil uya bam lang ki jing bam ki bom day ban bam kum ki ba kum ki kristan ki bala syame utrai ngiyo i hang ni ya upetras la sya sneng ha upol pe upol uong kum no naka dekat de bakat saw henrei habang ala yo i bakim yat ben kat bakum ke jinsya ka gospel ngala ong ha uke pas hakamat jongki baro lada me ubalong ujiu me em kumba em ke gentil bat om kumba em ke jiu kum no me penbori ke gentil ban em kumba em ke jiu haleluya ben upol udah seneng teng e Petrus ong lada mame ubalong ujiu me em kumba em ke gentil kum note mes neng me penkelai ki ban long kum kijiu habayade medang ya compromise bat ki medang periade bat ki takadau ba hajaka bakin job mensim no unum job mensim syu amen namar balai ba uya compromise bat ka bat ki breu ki bombat kelaba mut semudur te mangi hang ni ki balalong kristan ladangin por puja kam sutu ma por puja lada kitu ki dikhar mo kila ya mane la ya duai la pen ketang ka blai tau kitu ki jingbam pujang tu syubo la dangi ki balalong kristan jingsang la tip ka gospel ngimdei bane compromise ban let bam ka tu ka jingbam la kenya ha ka blai tau henry pade ngi let bam tila dang la let bam tu ngi sa ya slok kitu dikhar ban kala kristan na se mane u blai ba em blai jong pi dei blai ba yap dei u blai ba em la pen em pi la dang ni slok ta tu dikhar un nget em namal balai daw tau kristan ro ubam me katu gajing bam makanya tau blai jengki kum no kin nget amen taka daw ngakwa ban ong hapdeng jipini kapor ai ba ki kristan ki ba shisha ki ba job kin em ne karukom jing em kan long ka bayade bat ka gospel try rabong ke kita ki jing bam ki bam dei kum ki kristan ki badi ban bam long shubu mo kum ki kinya ki kiat nang ta ki kanja ki wi ki jing bam ki ba pen sniu ya kamet kuai ki duma ki ek baro ma ki ba pen sniu kamet ki ba pen jot ya kamet ki dei ki jing bam ki gentil ki bam pat priang ya utrai te ki bala priang ya utrai ngimdei ban ya compromise bat ki ngimdei ban let bam lang bat ki lada let bam lang dang ya bam kuai ka ju dang ya bam duma ka ju dang ya di secret ka ju dang ya di kiat ka ju ti kum non la ban pen kelaba mot ya ki om la namar balai ba hajaka ban kit laba mot ki yo i ga jing klot tinga kwa ba baro ki biyo sngau ni ka tien ka jong mlen ka por ai ba ka rukom em kan long ba ya dei ba ka gospel jo try ha ka bam ka diro am dei ban ya compromise pa ya ka jing long ju Daniel hari nong wai ha ba bilan u klem bam me ka ta ka jing bam sim bala pen kre shibon ha ka me jo sim u kan tat ya kita u bam tang da uri amen henry u ba habreu kum jo haleluya ula kam habreu ro bani kita ki baba me kita ki jing bam jat pajat balapan kreusiam tinga kwa abangi ki bala long sha kita ki kristan ki bala klaba mot kan mau ya kan ba deban kan tat ya ki jing bam jongki bom dei ki jing bam mom dei kita bisa ya ang balai pi penlut sebai ya ka jing bam bom long kepu taga dau ba kenang bang laban job kenang ba ka ying ka semji ka long sha ka ta ka ying ka badan ya ka jing sha Chris kan mau bangim dei banya compromise ka bam ka diru ngin long kita ki kristan ke ba job amen amen
Kani kalong kaktian ka jong blay ka bang yo ban grand man ai shapi ni ka por ka bamantang ngat kalong jingkar ku na ka bataw jong pi wei pe baro tungin ngin yat nok ka kum kani kaktian ka jong blay ba kan mau ba kilong ying long samji kan dan ka jing shai ka jong trai ngin long ka ta ka jing shai ba ban pendum re ban ai ka jing shai cheki wei kan mau ban le ikini ki kan dan ki balang ai happy di ka ponta ban don e ka jing duai man ka met bandan ke jing ate iwe ban long parlok siying chisem bandan ke jing map iwe buram iwe kenang ba ki breu kin yo I bat kal rukam em ke jing kan edai bat ka gospel jong trai kenang ba ngin long ngin la ban job ishibun ki men sim ki badan hajan marjan mar pajing nak ta ki ba jingai ro haleluya tingin yo ai ke bane yang lang ni ka porta ngin yo ai ke bane duai ngin ai ngo lang ni ka tian ko jong blai